kum ki nonghikai ruh. Ki nonghikai ruh ki lehse kiba don mynta dang ïa peit ki nonghikai ba trei sorkar, khamtam ki sorkar. Kin don shane, un don da uwei u nonghikai pat shatei te. Hooid. Ka dei ka ju long hi ruh kumta, ka long bha hi ruh haduh mynta ruh. Te lada phi kylli shuwa ïa ka skul pat balei ka long kumto, balei ki jot ki pra kine ki government school sha nongkyndong mo. Kaba nyngkong mano ba poi hikai skul hangto. Ba nyngkong duh. Ki dei ki nonghikai kiba kumno. Hato ki dei ki nonghikai kiba ïeit ïa ka kam ne ki bym ïeit ne. Phi mynshuwa ki nonghikai kiba don ha kum kito ki skul mynshuwa, ki don kiba shu leit tang ba ong ba, ym ïoh kam shuh da kawei kawei te leit kam hikai. Khlem da ïeit ïa ka kam, khlem da don ka jingkhot. Phi leit hikai. Kato ba mane ba ngi wan biang sha tu sha ba nyngkong duh, ba nyngkong duh. Ba nga kylli ïa phi. Hooid. Hato dei ban kha ne em kum nonghikai lane long kano kano ka kam kein. Te khlem don kita phi long nonghikai. Ïa ka jingmut jingpyrkhat jong khynnah ruh phi la pynsniew, ïa ka future ruh phi la pynsniew. Ïa ka ïing ka sem lei lei jong ka skul lei lei te phin sumar ïa u hi ruh. Haba phim don de to ka ownership. Phin ong em, nga lei nga shu wan tang ban ïoh tulop. Dei. Balei hi ngan spend hangne. Kata ka dei kawei. Kaba ar ka long ba ïa ki grant mo, ïa ki government grant, school grant. Hato phi utilize ha ka rukom kaba dei ban utilize ne phi thep shapla. Ngin ïakren beit. Hooid. Mo. Dei.